Kubli ya pilang baro ki parlo ki perjor ki para pengai pe jonga hal tra jisu. Kubli kerpang lam ta jong pi bale kershan ya kane ke channel man la kapor chakapor. Batha kane kapor ka banta. Ngadon ya ka wei ka phang ka ba ngakwa ban walam man ya slok pan ya kren ha kane kapor. Bat ngange pinyo ban ya rap ban pen snowland kira iya kira thon kira hieng kira sam baro nganget pakane kapang kalong kajing kerku nabata jungi iwe baro kata kapang kalong ke jing jenjar hadin bagi kmi ki kapa ki layapno lani ki me iye ki pe iye ke jungi ki layapno balai ngawan ra ya kata kapang hagane kapor namar ngaslokia pala thadu kata namar ni im hagane kipor kibah menta kapor jong ka jingkala man la kasni man la kakanta kunta ngakwa ban pasat ban persnolam yepi hagana kapor pukum ka jingpen kan ma biang yepi kilok ki jar ki be ki jonga ki kni ki kapa ki be te kane kaphang kade karadan kam hadu kata kerpang lamata jongi ki kni ki kapa ki me ki be ki jongi namar ni yu hadin baki me ki be ki ta imei jongi kilayap no na kene kapatei kimi sibun ki jinya kenrum kenram hapdeng si para hapdeng si kur hapdeng si jat kadau kalong baki kimi ki kapa ki jongi kilale sting bat ki sim sting kim samla penbet hakapor kapiang ya ki benta badai benta la kalong kabadai hakikun la kalong kabadai benta kadalong hakikur lakalong kabadai benta ha ki bahing basam baro katkum kajing pende jongi kariti kadustur te kumta ngayu isibun kidon kitma hadin malayap no kida haying kum kikni ki kapa kajungi kadau kalong kimpat semlala ban pendek lane pan pendembeta ya kata kaspa kabaki kidon lakalong kalong lakalong kaying lakalong kakper lakalong ka kano kabenta kimpat semlala ban pendek hakapor kababiang dai na kata hadin baki ki layap no hagane kapatai kawan sibun ki ki kenrum kenram te kumta hagane kapor kabenta kum kajing pasat jumut kalong yapi barok ki kni ki kapa to kan mau ya kene kawai to ngile ya kene kabenta kadai hakapor kaba nidang irang syat nidang klan ladangi ngismut dei bat pembenta ya ki khon ke jongi ngile no hakapor kabadang biang kapor kabadang syat kabadang klan ki jumut ki jing perkhat ki dang syat ki klan kenang ba kana monra kano ke jing kenrum kenram ya ki khon namarni i don ki longi ki longsam si para ki longshu ban ya ki ying ki sam lani ki apoi ru sya kita ki ying kasari kita ki jingli ki jing sao kani kalong ka ka bom snotenat ban yu i hakane ka imlang ka salang ka jongi kumta didon kam bat ka don kam yangi kalong ban yai pen snow kalong ban yai pen bentano hakapor ka badang syat dang klan la kalong ka dukan la kalong ka ying la kalong ka pisa la kalong kano ka benta pen bentano hakapor ka babiang kenang ba kana monra kano ka jing kenrum kenram bat ka wairu pikun kena yai perto na banta ke jistat ke jing sempang jong ki kemi ki kapa namar ka tin ke jong ubleru kapan kan mau ingi probab khat lai arpu ar ka ongkum ne ubreu ubabha un ino sa ya ka banta pateng hakikun ki jong u kata kadai ka tin ke jong ublai ubreu ubabha un ino pateng ya kata ka banta ya kikun ki jong u bat shushu ngiu i ya ka tin ke jong ublai probab khat kandai ke khot ka khat saw kong ka ying bat kaspa kilong na ka jingher pateng na ki kpa ka ying bat kaspa kalong ka jingher pateng na ki kpa te kumta hakane kapor ka bangta lada mangi mapi kikni ki kpa ki ba ublai ulah kerku papiladan sibun kaspa lane ke jaka ka puta lane ka ying kasem te pidan ki khun pisnodai papin sale ane pibuteng kane ka ap ka jingma ka bakra bha hakakur ka jongpi ka ap ka jingma bha hakakur ka jat ka jongi te kumta kum ki briu ki bastat kum ki briu ki bashampang ni im hagani ki por nimdai ban bu kano ka jing nimdai ban bu kano ka jing jinjar
kajing kelumar hakapateng kajongi Henry tongin le no hakapor kababiang hakapor kabasai hakapor kabangidanga basnotu kumno bangin le dan pendanta ya kita kibanta kenang baka pateng gajongi kenang baka ying gajongi kenang baka kibeik kibathon gajongi kikur kijajongi kanam dan kano kakenrum kakenram namar ngi i hakini kisngi sibun bha kum kini kijingja kalakalong hakisor lakalong hakinong kendong kajinya kajinya maja kajinya bom snotnat kawan pedeng jong kata kaying kita kiying te kumta kana kapor kani ka kubor nangetkan yarap yang iwi pay barok ban penslo ban lekno ban penbet hakapor kababiang kenang ba kaying kasam kakur kajat kikun gikti jungi kanam dan logono kajing jar to uble na kerku